jingsngewsih ka dei kaei re kaei kaba pyndiaw ha ïa u briew, ka pynsakma ïa u briew bad phim nang ban leh ei ei, trei ei ei. Lada phi pyrshang ban pynleit jingmut ruh kan ym myntoi. Ka plie ruh ïa ka jingkhang sha ki lynti kiba phim lah ban mutdur bad phim lah ban sngewthuh. Nga khlem poi pyrkhat ba ka sngi ka jingïap jong i mei kan pynsngewkhia mynsiem ha ïa nga. Tangba ki jingjia kiba jia bad i nah nah Helen ka pynsngewkhia bad ngiew bad ïa ka jingkhlad jong i mei ruh. I mei jong nga i dei ba la ri ba la bsa ïa nga bad ba kyrshan ïa nga ha ki 43 snem jong ka jingim ka jong nga. Ha ka por ba i dap 88 snem ka rta, i la khlad noh na ka daw jong ka jingpang kaba la ban slem ïa i. I mei i long kum i nonghikai, i nongsumar ba kordor tam jong nga. I dei lut baroh kaba bha ha ka jingim ka jong nga. Bad ban peit ïa i ha ka por ba i dkut mynsiem ka pynpang lut bha ïa nga. Ha ka sngi on tep nga shu long diaw beit bad ban kren briew ruh ngam kwah. Ka kamra ba la buh ïa ka met ïap jong i mei ka dap da ki bahaïing bad ki paralok parajor ba wan sngewlem. Na pdeng jong ki i dei i nah nah Helen, iba dei i paralok ba ïeit bha bad i mei naduh ka por ba ki dang ïaleit skul. I long kum i bahaïing bahasem jong ngi hi. Ha ka por ba ngi ïohi ïa i, i dang ïeng bad peit ïa i mei hajan ka synduk tep. Ka dur jong i ruh ka i dap da ka jingsngewsih. Ki bahaïing ki la ïa pyrshang ban kren ïa i, tangba i khlem pynleit jingmut ïa kiwei. Bad i khlem jubab hi ruh ha por ba ki kren ïa i. I peit beit sha i mei. Nga la leit shajan jong i bad nga la buh ïa ka kti ha ka tyrpeng jong i bad nga kren hi ruh ïa i. Nana, da ka sur kaba jai, khublei shibun ba phi la wan. Tangba im jubab lane kren ïa nga ruh, i peit beit sha i mei. Ba shu mutdur ba tharai i la sngewsih bad i sngewdiaw palat haduh ba im treh ban kren briew shuh. Nalor ba ki ïa ïeit, ki ïa jan kum shipara naduh mynshuwa ha ka por ba ki dang ïa khynnah. Te nga ïeh noh ïa i hangta bad nga mih noh na kata ka kamra. Ki kynta ki la ïaid bad ka service ruh ka ïaid beit. I nah nah Helen i don beit hajan i mei, hajan ka synduk tep, haduh ba kan da kut ka service. Hynrei ka jinglong jong i nah nah Helen pat ka i pher bha mynta. I kumba ka dur jong i kam kylla kata ka dur khmat. Ka long kumjuh beit, khlem kren briew, khlem peit ïano ïano ruh, lait sdang ïa kata ka synduk tep. Ha ka por ba ki la mut ban rah noh ïa ka met jong i mei sha lum, i nah nah i mih nangta bad i khreh ban i phai noh sha la ïing. Nga ïohi ba i shem jingjynjar ha ka por ba i hiar na u jingkieng. Te nga leit ban bat ïa ka kti jong i ban ïarap ïa i ha ka por ba i hiar. Nga da ong hi ruh, nana, ap ngan ïarap ïa phi, ngan btin ïa phi. Tangba hangta ruh im jubab, hynrei i shah hi ban btin pat. Nga sngew kum kata ka kti jong i ka jia mop mop kumba nga ktah ïa i khun bynriew jaiñ lane i teddy bear bad ka dei thah ruh sam sam. Ka sngew long phylla bha, tangba nga shu sngap la ka sngap bad nga leit ïalam shuwa ïa i sha ïing shuwa ba nga leit sha lum. I sah marjan ïing hi. Ha ka por ba ngi la ïa poi ha ka gate ïing jong i, i pyllait ka kti jong nga bad i la ïaid beit sha ka jingkhang, khlem peit hi ruh ïa nga. Bad kaba phylla ka long ba ha ka por ba shuwa ba in rung shapoh ïing, i phai pyllun suki suki ïa ka met jong i lai sien bad i rung beit direct shapoh ïing. Nga pat nga shu ïeng sah kale hajan kata ka gate bad nga khlem nang leh ei ei ruh. Nga shu mutdur ha lade ba i leh aïu kumto. Te nga phai dien noh bad nga la ïaid noh nangta ban leit on tep, khlem pyrkhat ei ei shuh. Ha sngi kaba bud pat, ka ïing jong ngi ka la kham kynjah. Tangba ki don hi kiwei pat kiba khlem poi on tep, kiba ha ïing, ki paralok kiba mih kam mih jam lane kiba sah kham jngai. Ki wan mih pat ha kata ka sngi. Na pdeng kita ruh i dei iwei i para marjan iba dei ruh i khun jong i nah nah Helen. I wan sha nga bad i ong, wat sngew ei ei ba ngi khlem poi on tep mynnin mo. Te nga ruh nga ong, balei lei phi, nga sngewthuh hi ha ka jingmut kam te, sa ba phi trei ruh sha jngai. Tangba i nah nah Helen pat i la wan hi mynnin, i khlem leit shuh sha lum pat. Ita i khun jong nah nah Helen pat i la shu peit ïa nga da ka dur kaba long confuse. He? Kumno mynta? I kyrngah khlieh bad i ong, kam lah long phi. Haba i mei jong nga i don ha ICU hapoh hospital, la shi taïew mynta. I la shu thiah beit, im tip briew. Nga la kulmar khlieh bad nga la lyngngoh bad nga ong ha i, em phi, nga ïohi ïa i. Bad ym dei tang ma nga, kiwei ruh ki ïohi hi i nah nah Helen mynnin. I shong hajan ka synduk tep i mei. Bad nga la leit ruh ban leit wan ïa i shaduh sha ïing. Ka dur jong i ka la kylla syndet bad i ong, Jovi, wat kren kai ha. I mei jong ngi i don ha ICU. I don ha hospital mynta la jan don shi bnai. Kiwei ruh kiba ïohi na Helen mynnin ki la ïalyngngoh lut baroh. Da hadien nga ïeng bad nga kynmaw ïa kaei kaba jia mynnin. Nga sdang ban kynmaw ïa kita ki kti. Nga kynmaw ba i khlem kren briew bad ba phylla bad ba ïngiew. Nga kynmaw ba i phai pyllun lai sien shuwa ban rung shapoh ïing. Nga kynmaw lut ïa kita baroh bad nga sdang ban pyrkhat kumno mynta. Lada i na Helen i don hapoh hospital, mut dei mano ito ba wan mynnin. Nga sdang par ñiang khriat hangta bad nga khlem nang thiah shuh ha kato ka miet. Kito ki jingjia mynnin baroh kiba jia bad na Helen, ba i la wan mih, ka rukom leh ka jong i ka long kumba replay beit hapoh khlieh ka jong nga baroh shi miet. Ha ka sngi kaba bud pat nga leit sha ïing na Helen ban leit peit ïa i. Ka ïing ka khang tala dam dam bad ka dum bha ruh. Nga la pyrta ruh ïa i tang ba ym don briew hapoh ïing, ym don bathe. Kiba sah marsyndait jong i ki ïohsngew bad ki mih bad ki ong ruh ba khlem don briew ha ïing jong ki mynta la jan shi bnai, kumba ong hi i khun jong na Helen. Nga shu peit sah kale kata ka ïing jong i bad nga shu pyrkhat, nga btin ïano pat na mo jong ki ha kato ka sngi. Ha ka por ba nga mut phai ban leit noh sha ïing, nga sngew kumba nga ïohi syrngiew ba ïaid na jingkhang ïit hadien jong ka pyrda bad ka da khih ruh kata ka pyrda. Ngam tip, kata ka syrngiew kam i long hi ruh kum ka syrngiew briew. Tang ba ngam beit khlieh shuh. Tip nga ïohi shisha kata ka syrngiew ne nga la shu mutdur hi ha khlieh. Ngam tip shuh.